Kamau hati Blok Kongres Komiti, ha kejinglam kemat doba daminot seliang, ubalong kumu Presiden Keseng, berharangkat UMDC kamau hati konstituensi uba Charles Marngar, bar ha kejing isim kialang deki dukot Keseng, ha kawat kebaar kila leban kener biang yikikti ai jingiram, syai kinong tre asya bat agan wadi, kiba hapo kamau hati konstituensi. Kita kinong yalam Keseng Kongres jong kamau hati konstituensi, kila a jingirap si kita ginong tre asya bat ki agan wadi daki marbam bat katu kat ni kilat jingiram ha kaba ha kane ka wat kabaar henin kasngi ka arpun tari ujeliu kilala ban penpo yi kilat jingirap syaki asya bat ki agan wadi jong ki sau pulai tili kisnong kiba ha ka thain mau hati ha kane ka juk kasngi kila yo ru ban ai kilat jingirap daki marbam syaki driver sumo kibadon hapo ka syatri jong ka mau hati unit Sumo Owner and Driver Association. Na kaliang kita ki balayo ikilat jingiram ki bakentup nadu ki noyalam ka mau hati unit Sumo Owner and Driver Association bat ki noyalam jengki asya bat agan wadi workers jengki te ki sauplai tligisnong kila ay ka jingiro ba ka jingkublay ya ki noyalam ka mau hati Blok Kongres Committee bat khamtam UMDC katain uba Charles Marngar namar ba kilala ban ay kilat jingiram hakum ka por ka jing Hidap dah jing kemen ko je ingu yo blay try karat hakane ka singi ar penru teri ujun arajar ar puwe kade ka singi ka dak kasa jingkat mau haka pateng pakit haka jing im jungi ba empat judon unu MLA ne MDC uban le kat kane ka kam isen yangi kade ka jing isne jing blay kade na ka banta jingi wala da iong ka jing ai ka barit hanre hangi te kade ka jing ai ka bakrau ne ki bakrau tam namari ai da ka jingi empat judon mano balik ikane tingi dua yo blay na kabanta jengi hakane ka singi ba kan long ka dakas ba sakan mau haka history jong kane ka mau hati konstituensi jengi ba blay ungkur do ka yinga sem jengi jegi khun gikti ya ka tre ka kta pat ni kermen nang ne sakmat be long kum iwe MLA te na kabanta jengi blay ungkur do ya phi kinong wan bat barok kum ka Sumo Association yang ka mau hati unit ni penpau ya ka jingkman bakrau ha kan ka singi ka alfredo tarik ubnai bandriu ada alpuwe ba kum ka association ki driver bat kitra kili le kendu ya ka jing ka bakrau ha ka ba kem semyo ka kamai ka je henrei ihap seo pat ki tax jong ki kali te kan ni kala one tan shop kajing ba kajing kedu ka bakia kantam ki nong kendong ki bom don kanu ka jingmi tenga ai kublei ni kon siap yu blei taknat ba la ai ki kalat bat kum juru la wanra ya MDC jingi ban snok tilang ha kane ka jing ai donation ne ka dingno senyang sakine ki driver ki jingi alor kane kat ini gijing ka kelam COVID-19 dadu arajar arpo ngila mat banta arajar buila ngila mat la steng sne menta ndre kada du menta ngim padio jing rap nang nonong noro de tangat kada du kane ka strike ka bangila le man kane ngila sedang dadu ka kat kandai teri ka strike nang tangila yo ika jubab jong ka sarkar kalong kumco de lang ba ka jing rap jong gi ka jing tristom jong gi nong tre gi nong kit ki leader jongi jong ka mabu ka Meghalaya Asha Workers Union bat kanongi sendap dekat jing smukumen bakrau ha ka ni MDC jungi kane ka de kesin banangkong ni MDC badi tang ini MDC jungi bakloi bano senyang yangi bat kada du mentra na kaliang jungi MLA bat kiwe kinomi kmat ngimpat juyo gum kane ka jing ram de tang ini MDC jungi ba si marngar ibakloi bano senyang ibakloi ban sengap jegi jing jungi ki Asia bat bakloi bano wat pedeng ka jinglong ka jing telot bor ke jung i ke jinglong hakata ka syuki ke ba imda don kata ka bor ke ba he kumbai ong me ibe don ta ilong tang internem iberin ndre ngidap de jing sengkumen na ka sengi ke bangim pad juyo menoru bat ngi ai kubleru ya baro gitu gino kibriu ki balak don bentah ka ban yarap ngi ai ngamla ban ai kuble sibun ya baro ndre ai kuble ke sibun kelum lang lengba de ka kubor ke jung hi